Ka seng jong ki nongpynïaid kali kit Nongpang West Garo Hills Ambulance Operators Union ka la plie ka ophis treikam ha Tura ban ïarap ïa ki longïing ban tip thikna ïa ka jingdon ki ambulance ha ka por ba ki donkam kyrkieh ban kit ïa ki nongpang sha ki jaka sumar. U Wanjang CH Marak, u nongai buit kane ka seng, u la plie kane ka ophis kaba la treikam mardor. Ïa mynta kumne, u Sengrak CH Momin, General Secretary, u la ïathuh, ki don 15 tylli ki ambulance jong ki dkhot kane ka seng kiba la pynkhreh ban ai ka jingshakri sha ki nongpang. Kine ki ambulance ki kloi ban kit ïa ki nongpang 24 kynta hynñiew sngi na West Garo Hills sha Shillong, Guwahati, Goalpara bad kiwei kiwei ki jaka sumar. U Sengrak u la ïathuh ruh ba shen kane ka seng kan pynlong ïa ki ktem ai snam spun, blood donation camp, ban ïarap ïa ki nongpang kiba donkam kyrkieh ban pyllait im ïa ki. Ha kane ka sngi plie ka ophis la pynlong ruh ïa ka jingjied ïa ki nongkitkam bathymmai kiba kynthup ïa u Bamekson K Sangma, President, Sengrak CH Momin, General Secretary, bad kiwei pat 10 ngut ki nongkitkam bad ki dkhot ka EC. Advisor, Doctor Wang, wa Mokthang Local Municipal Office, da lo sini ya kaltar ko, bini jakchi, ribbon rata ni ko, zor zor. Ready, one, two, three. Jan West Garo Hills Ambulance Operators Union ni ambulance rang je mangan ambulance ko nang ginchim na simang ya screen number na keng ko contact kat nak ta manai genu. Ya kon, September 8, 2025, Sombar salni bako office ko ka Kangjok Civil Hospital Sepango yani office te. Ambulance te. Ini kemen je rakaba ambulance ko nang ginchim ba je rakaba biap ko na ba na simang contact kat na rang na ta manai genu.